Ha kaba nyngkong, ai khublei ïa ki nongpynmih film jong ka film Lyngkar. Mynta ka sngi ngi don hapoh Bijou Cinema. Nga wan ryngkat shibun ki paralok kiba don shadien jong ngi, don hangne Bah Jlaw. Te ngi wan ban peit ïa kane ka film. Te kumba ka long mynta, shuwa ba ngan batai shaphang ka film, nga don hi ban kren ba nga i ba ki film Khasi mynta ki paidbah ki la sdang duna bha ban wan kyrshan. Te nga buh ïa kane ka jingkyrpad ba sngewbha ban wan ban kyrshan lem ïa kine ki actor actress ki jong ngi, ki nongshim bynta ki jong ngi, naduh kiba don bynta ha ka film, naduh ki nongshoot nongring, kumta ter ter. Kumba ngi la peit thuh, la bun tylli ki snem ngi la ïaid ha kaba ïadei bad ki kam shna film, ngi ïohi shisha mynta ba ka rukom shna film ngi lah ban ong ba ka la kham itynnad shisha, ki la kham improve na dong ha dong. Te dei na kata ka daw nga don ka jingkhmih lynti bad ka jingangnud ba u paidbah sa shisien un wan kiew biang sha cinema ban peit ïa ki film ki jong ngi. Na ka liang jong nga ruh kumta hi, nga ong ïa ki paidbah ba ki wan kyrshan lem ïa ka film, namar ba mo ngi leh ïa kaei kaei kaba bha. Te ym don hi ruh ban kyrshan lada ngi leh kaba sniew. Te kane dei ka kam babha, ka kam ba la jakpoh jong ngi hi, jong ki nongshna film, jong ki nongak film. Te kaba lah ngin sdang ban kyrshan biang kine ki film Khasi jong ngi ban sa wan. Kumta ruh ba ka don kane ka Lyngkar hangne ha Bijou Cinema. Te kan kut haduh lano mynta. Ta kan nang sah beit ar taïew te. Ar taïew kan nang sah beit. Te sa ïa wan kyrshan, ai lem ka jingïeit ka jong phi, ka jingsupport ka jong phi, te ngi ruh ngin nang ïoh mynsiem shuh ban ïa ak, ban ïa shna kein. Don ka film thymmai ba nga la sdang ban shoot mynta, kaba ai kyrteng AR. Te haduh mynta ngam pat nang ban batai lano ngan pyndep, namar ba kumba ka long mynta, nga ïohi ba ka ïew ka la duna shaba palat. Te dei na kata ka daw nga ïawer ïa phi ki paidbah, wan peit shuwa ïa ka film Lyngkar, khnang ba phin nang ban sngewthuh ban wan peit ïa kiwei kiwei pat ki film, ka film ka long kumno. Namar ïoh lehse kan don ka jingpyrkhat ha kiba bun katkum ka jingïohsngew ba ngi la thait beit peit film Khasi ba duna ha baroh ki liang. Hynrei ngan ong ïa phi, wan peit ïa ka film Lyngkar, phin sa ïohi ïa ka jingbiang jong ka film bad lehse dei lyngba na kane ka film Lyngkar kan pynlong biang ïa phi ki paidbah ban wan kiew sha ki cinema. Namar phi, kumba ka long mynta, kumba ka long mynta, hooid ka bai tiket ka la kham kiew. Hynrei ki paidbah jong ngi ki la duna palat, ki la duna palat kata ka jingsupport. Te lada ma phi ki paidbah phim wan ban ai kata ka jingkyrshan bad kata ka jingsupport jong phi, kumno kine ki nongshna film bad ki nongak film ha kaba khatduh ki la don ki nongkren ba la kren mynshuwa haba khatduh hap leit long da ju lada ym ïoh kam. Te la nga kyrpad ïa phi kine ki paidbah kiba ju sngewtynnad, lada ym dei ki bym sngewtynnad ruh, naduh mynta pyrshang noh ban sngewtynnad ban peit ïa ki film ki jong ngi. Haba phi wan peit ïa ki film ki jong ngi, kaba mut phi kyrshan ïa ki briew ki jong ngi hi. Te ka jingpeit jong phi, ka long kumno kane ka film Lyngkar ka peit mynta mo? To, kata hi ka feedback kaba nga ai, ban batai ngam kwah ban batai full ha kaba ïadei bad ka film. Kumba nga la da batai mynta ba wan peit ïa ka film Lyngkar lehse kan long ka lynti kaban sdang ba phi ki paidbah phin wan kiew biang sha cinema. Namar dei lyngba kane ka film Lyngkar lehse, nga lah ban ong ba ka rukom shna ïa ki film kam dei shuh kum ha ki snem kiba la dep. Hooid, ha ki snem kiba la dep lehse ngi lah ban ong ngi dang duna ha kiba bun ki liang, naduh ka acting, ki tiar ki tar, ka khana bad kumta ter ter. Te hynrei, ha kane ka film Lyngkar ngi i ba ka film ka la biang, te nga ngeit ba dei ruh lyngba kane ka film nga ngeit ba ki paidbah kin sa sdang ban sngewtynnad biang ban wan kiew sha cinema.